khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka West Shillong u Bah Paul Lyngdoh, ha kajuh ka por ruh kum u nongai buit ka tnat Social Welfare ka sorkar jylla, u la jurip ïa ka jaka ïeng kali Ri Bhoi, kaba don ha ka Ri Khana ban peit pyrman ïa ka jinglong jingman katei ka jaka. Ha kane ka jingjurip u Bah Paul, la ïadon lang ki ophisar ka tnat Municipal Board, ka tnat pulit, u Myntri ka Hima Mylliem, ka Synjuk ki 10 Dorbar Shnong, bad kiwei kiwei de. Ha kane ka jingjurip mar shu poi ha ka jaka ïeng kali ha ka Ri Khana, ki nongshong ïew ki la ïathuh ha u Bah Paul ba kane ka jaka bad kynthei bad shynrang ki ïathiah miet bad ban dih ruh ki jingdih pynbuaid kum u drok bad kiwei kiwei de. Mynta long lada i ïa la pat pyntreikam ruh ne shu ka dam sa ïa kane.